Kani gede ke All India Radio Shillong ke khubor ban politika sanli jana kimat bakong sanjong ke khubor. Kamang tengkah arjar arpu arjong ke sarkar India kala produk na kabentaki kam penroy yakinong kendong kathanj dalam ini badiki district berang yele ban kieu daong menteri rang badut dan remudi. Pli menteri rang bak Meghalaya au Conrad ke sangma ya kajaka ajing sumar Lajam Sub Center. Bat menjur ketenat ki kambari jung sarkar India bantai umat sakan mau yu Tirat Singh ha Indian Embassy ha Dhaka. Haswa bini ya syaki kubor ki babnya kani kalong kujung penbena. Nakadaw ba kujung don ki beri ki bayo ki jung pang COVID-19 kalanang kiu ha ki babun ki bentajong kari India ka All India Radio ka kentu ya barok kinong ngap ban nong ki bapit ngor bat ban IT ka purai la die bat ya rap lemru ya ki wede. Kentup du iki kena kiba khat san hadu khat prasnam karta ban shim ni ketika ya da nakada bau kunyang jupang coronavirus bala keladur kata u Omicron ulabu jingma da kejung sapriang step kejung u so bahaban ye beteng ban but ye kini kilai kliki kendon ya da ki besuk ban le kata deng ye ki jing da kman kiar pen paji ni ki ki para brio da armida bat pikir ban le khu ya ka kmat ba ki kiti na kabenta ki jing tip bagi jing lamanti badan kam ha ga bede bo COVID-19 phone hong national helpline number not we ar lai khandai nyo pranot soundriu bat u iwe not new san Meghalaya helpline na kabenta COVID-19 ude u iwe not pra bat u iwe not new not ini phamenta shaki kubor babnya Menteri rang badu Narendra Modi nang kesengi doong ba kamang tengka arjar arpo arjong ko sarkar pedeng kala produk tikna na kabentaban penroy ye kita nung kendong ye kathan stelam ni jokari bat ye ki district ibarang ile ban ki shaprang kani kamang tengka mta usnen kala sanduru ye ki maujam ban kenjo ye kathong jong ki scheme sarkar repair kuntup ye ki scheme PM Awas Yojana Gramin Sadak Yojana bat ka Jal Jeevan Mission laban rap susu menteri rang badu haba ajin kran ha ka webinar ban penbena ya kamang tengka na ka benta kita hanong kendong menteri rang badu ula banjur halo ke jingdan kam ban thaudur thamai ye kinong kendong jong kari India da ka ba ajin hikai bat jingan jing start ye ki pat nong kendong halo ki but jing start technology ki bathamai na ka benta kinong rep bat halo ki rukom rep ki bathamai umudi doong ba ka jing penrung ye ki dulir khendau ha ki core computer bat ki jing persang ban budak ye ki jing tin lemba ka teknologi kilom ki egi bedan kam ha ka ni kejuk menteri rang badu ulah hukum ye ki sarkar jela bakin trei rengkat ba ka jing bu por ban pendap na ka menta ban penyeso ye ki dulir jaka bat ki pata ki ba pen i put usam bat ka teknologi jong kejuk menta Menteri rang bak Meghalaya u Conrad ke sangma ning kasi ula pli ya ka Lajam Sub Center ha East Khartoum District haba ajin kren ka jing ilang pli ya ka ni Sub Center menteri rang ba ula ong ba ka jing pelut ha ka banshna bat kenti wi ki kam jing tre kam ha ka liang ka kot ka kya ka long ka thong ka ba ka sarkar MDA ka ya chaprang ban la kan jo bat ba ka jing chku jong sarkar ka long ban penyo ya ki la jing sumar ki ba konsan kamjan bat kipat ba haba peni ko board lamba ka Twitter ban pentip ikan jing play ka Lajam Sub Center menteri rang ba loong ba kani center kan ajing sakri kipat ba ki ba ha ki ri tu ki shnong ki ba saudong jongka hakani si menteri rang ba oleh kedan ru be ki du khot jong village employment council bat ki seng erap la dia kata ki self help group jong ko shnong Lajam ha ka ba kular ban penyo ye ki lat ki bedan kam ha ki kam ba bhai ki ba ki trei MLA ka penthor umkra constituency uba ALHEC ula pli ya ka Science and Technology Innovation STI Hub kabala beteng ka da ka Science for Inquiry Empowerment and Development kabala tip rukum ka seed jong ka tenat Science and Technology jong sarkar India bat ya kabala pentre kam ya ka da ka Martin Luther Christian University ha Sauli uba hek ula ajero ya ki jing tre shitom jong school ba MLCU ha ka ba lam lenti ha ka ban kanti ya ka ba ka miat ha ka kot ka kya jong ki pat ba ha ka than ste lam ni bat ru ka jing plilat bat pen ilenti ha ka jing yo kam yo jam ling ba ki program IG kai ba pher tentu du ya ki fellowship program
Ka fellowship program juga STI Hub kata ka get launched. Ka jingsu jongka kalau bandirap igi samla khantam igi tu ki bane kinong kundong bakin kentir ga yok kon bat ga yok kam yok jam lingba ka company igi jajin ban bat ru da ka baseng ye ki kam la jong. Kani ko khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Katnat ki kambari jong sarkar India dangshen kala a jungjur ya ke jingterwa jong sarkar Meghalaya ban seng nong win sa kan mau ya uklawat ye le la lu jong kari hasi utirot sing haga Indian Embassy ke Dhaka Bangladesh. Kani sin jam kalom si benta na jing rakhi dap nyupusan snem ko jing yo la lu kiri India jing dap san phusnem jong katma ye le la lu kiri Bangladesh kata ka Bangladesh Liberation War bat ka jing dap san phusnem ka jing yo Jalapura ka Meghalaya. U principles ka jong katna art and culture u ba FR khar ko ngor nim ka singi u pentin ba ka sarkar Meghalaya kala snuden kam e bantay umat sa kan mau yu tirat sing hadhaka nakadaw ba ulong nong yelam benungkong e na kirilom haka jingile la luit kari India. Uba khar ko ngor loong bakat nan art and culture kala jit iki barikor na rikhatsi dan sanduri ka durmat ja tirat sing bat ulong ru bayo ru umat sa kan mau onla ban pen ulong menta usnem. Menteri Katna Development of North East Region Dona Uji Kishan Reddy uloong ba kathan stilam ni jongkari kadon ka bor ka baklan na kabenta ki MSME kata ki micro small and medium enterprise lakalong hakaliang karep karyang kajing sinai ki jing bam ki bala ban bu slam haka kam jungo kai perthei haki karkhana marpo khando ka IT ne haki kam te kam sna haka ba uloong ba yakani ka bor yok kam yok jam dan kam man penyat bat kentiu kenang bakani kathan kan kiu irat ha karoi kaman uji Kishan Reddy ula keren ni kani haba ajing keren ha Kalimpong North East MSME Conclave kabala penlong Dhaka Confederation of Indian Industries uli menteri lo banjeru ba ki MSME ki don ni kabenta ka bakraw ha kaban kentiu ka yok ka kot jong kari hakini ki arson snem ki banwan jong ka Amrit Kal bat ulong ru bang sarkar pedeng ka phai khaman sa kajing pun ko bor su ye ki MSME bat kani kamang tengka arajar arpuar kalanang ajeng kersani ki bakini be sakathong kajing tika yada no COVID-19 hari India kala kenjo saka sispa anyo pun riu klur khat ndai lak tili ha ka batang ning kesni lala ban tika ya palat lai pulai lak prapusa hajar mut ki brio kat kum ka dos ka bagi don kam kajing kheng jong ki bakot na kajing pang COVID-19 ta ha ka ri India ka long kandai pu pra point saw ar na ka sispa ha ka pat kaliang ka Meghalaya ning kesni sa arpusa mut ki brio kila yuk mayu COVID-19 bat haga juga sengi san ripun riungut kinong pang COVID kila kot na kani kejingpang kinong pang COVID-19 kibirang don hapidang kani kejingpang ha Meghalaya menta kidan arspa san pongut u convener jong Canada u balang ru menteri rambak Assam u Himanta Biswa Sarma lokot penlang jing yalang dangshen ban kmi bat jurip benya ye ki jinglong jingman na ka jing keno ti bat khayi do yong be an ha Meghalaya habai kren biginong bathai kubor u president ka seng BJP ha Meghalaya u ba Ernest Maury ulong ba ulay kendu yo Himanta Biswa Sarma dangshen bat ula ajing TBU halor ki jing gi ba jila Meghalaya kay kendu u ba Maury ulong ru bawat ka sarkar pedeng hiru kala ay ka hukum ka batung ya ka NGT bahkan penstet ya ki jing toket bat ki jing bishari ki mokot duma ki badan bat ke NGT layo khubor ba u Himanta Biswa Sarma ula snothut halor ki kam ki bede ba dogyong ha Meghalaya hako bat kaliang uba Ernest Maury ula yai ban ya la kanong rin halor ki jing dan kam dia ka jing toket da ka CBI halor ki jing keno ti bat shalan be an yo dogyong ha Meghalaya Katugun ga kubor klakot kabla 1 Shapina ka All India Radio Shillong.